Kapati CTV. Buli MBBS ha India ne Shabari kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Padan beri orang na? Kana baca iwan ba? Kat Western. Kani hap ai delap poi makin em no. Rangbah bangi laburi no ya kerteng jong u. Lapan pau jisau Bitar. Bawat Haduh kapor khatway la 40 minit mestep ru. Empat dan Nongtrei ya Ophis yang State Transport Authority. Bad ni Rangbah la ring dak video. Ban pensisa ya kani ya ka bola pha sangi. Lapan pau jisau diau. Bakani ka jing bomon trai biangpor ki Nongtrei hakani ka Ophis klatu bahaya kapor ki pajba. Ki bawan bandan kam. Bolo ong bah ka jaka baka kam kan dep tang sisi. Hendai lahap bandej bun sengi. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka Baje kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasihers pila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa la chumya naka benta ka kot ka khya ki nong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India.